Kat badang mi kisngi ki kam tu opok kri kasi jantia ki wanja jan manla kisngi. Bad ka jing tu kadai nadu ya ki tiaret hadu ki tiar ki bahe. Bad kani kabo ya ki paj ba bandon naga jing shep tieng ya ka bakim no chu ban e ya la ki jing don jing em. Kawai naga jing ja sha tu kadai ka badang shuja ha ka step jong ka khanyo trek unai lor arjar saw. Hapo kashnong lagadong ka bahap opok ka Raliang Police Station West Giant Hills District. Hakaba kawai ka kinhun runar ka badon kumba sangot kalalit bantu ya kawai ka bike Royal Enfield hakapor kumba arla shpo mistep. Hakabay day bakani nakaliang utray jong kate ka bike umiklan paslen ula ujor take jahar persya sangot kibriyo ke bakantop yo Steve Sinkon nakasnong yaw tumay uhay pormi sana nakasnong sapay unisan ki lamari nakasnong sapay bat ulidar suyam nakasnong mulibang syangpung. Halor ka jingdon ketiga jongki bantu ya ka bike Royal Enfield jong u. Haka ejahar umiklan ulay tu ya ka bike jong u. Kini kisan ngot kila tu naga yeng sa jong u pan naga jingbut din kila lap no ya ka bike naga shnong syangpung kata tang hasiteng lenti. Nalor kata ulay tu pan naga jing yok bat ya way naki palay tu kerteng kum ulidar suyam pan naga jing plaga jong u. Layo lum jing tep bakila penon kam daga Maruti Swift Taurus kemudian yung nombor kali ML05AD lai sao not sao nakabenta ban lej tu ya kate baik haga jing yo kem yo way la yo jing te baki pulit ke yo ban bat langi ki way padia menta kinang pelong ya jing toket habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba madon ka shop plus F menta kasni. Lawan ra shapi lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.